Kubli pun perlok mentah akan eka video ngan rak sepi ya ki kam apply da kanehu na mentah ki grup B C but non teaching job. Te perlok pa akan eka video hadu pandakot ngan pensyai di telepi kumki nombor ki post ka jinsiu ka education qualification but kum noban apply. Te perlok WhatsApp na ilat ya akan eka video but kum juro ban subscribe ya akan eka channel. Ka Northeastern Hill University nehu ka khod online application ni pi ha ki post ki obun ki bahab ha ki group B C but non teaching position ha kaneka university but clustered ban sumit ya ka online application form go jong pi kadai ha ka artrek udah sembar arjar apply but clustered ban sumit ya ki hat copy jong ki application form go jong pi kadai hadu ka khat artrek udah sembar arjar apply. Te perlok mentang ini page ki post detail te hak group B ka bade hak administrative but ministerial services kaban kong hak post jong ki section officer ki nombor ki post ki belak ki don new post but hak jinsiu ka de hak pay level ka ban new dan namta ki post kategori spot namta ki UR san post namta ki SC she post namta ki OBC she post kabar namta ki post jong ki assistant ki nombor ki post ki belak ki don hadu san post Padha kajin siu kade hakape level gaban reu but namta ki post kategori spot namta ki UR saw post namta ki OBC she post but ha ka library services kaban kong namta ki post jong ki professional assistant kadon she post but ha kajin siu hakade hakape level gaban reu but namta ki post kategori spot kade namta ki UR she post te ha ka secretarial services namta ki post jong ki private secretary kadon she post but ha kajin siu kade hakape level gaban nyau but namta ki post kategori spot namta ki UR she post but ha ka group C ki bade ha ki administrative but ministerial services kaban kong namta ki post jong ki lower division clerk kadon nyau post but ha kajin siu kade hakape level ka bar but namta ki post kategori spot namta ki UR Arpnai post plus iwe namta ki PWBD but namta ki ST live R post plus R post namta ki PWBD namta ki OBC san post namta ki EWS pra post kabar namta ki multitasking staff ki nombor ki post ki belai ke don live video post but ha kan siu kadai ha ka level ka banangkong but namta ki post kategori spot namta ki UR kharlai namta ki ST kharsan plus iwe namta ki PWD Nampak namta ki OBC live post dapat namta ki EWS day saw post. TH ka statistical services pankong namta ki post jong ki statistical assistant ki nombor ki post ki belat ki don tangkawi bat ha ka jinseu ka de ha ka pe level ka besan bat namta ki post kategori spot namta ki UR she post. Bat ha ka secretarial services ka pankong namta ki post jong ki stenographer ki nombor ki post ki belat ki don ka khandai post But ha ka jinseu ka de ha ka pe level ka basau but namta ki post kategori spot namta ki UR she post namta ki ST pra post but namta ki EWS she post but ha ka library services ka bankong namta ki semi professional assistant ki don R post but ha ka jinseu ka de ha ka pe level ka basan but namta ki post kategori spot namta ki UR R post kabar namta ki post jong ki junior library assistant ki nombor ki post ki belat ka don tangkawai but ha ka jinseu ka de ha ka pe level ka basau but namta ki post kategori spot namta ki UR she post kabalai namta ki post jong ki library attendant ki nombor ki post ki belat ki don do saw post but ha ka jinseu ka de ha ka pe level ka barangkong but namta ki post kategori spot namta ki UR R post namta ki ST she post ki de ha ki PWBD but namta ki EWS ka don she post but baro ki total post ki don hadu chispa saw post but namanta ki essential qualification part namanta ki post jong ki section officer but assistant PD ki bela pendap ya ka bachelor degree na kano ke stream but na kano ka recognized university but ha ki post jong ki professional assistant PD ki bela pendap ya ka degree ha ka library but information science lane master degree ha ka library lane information science te ha ki post jong ki private secretary but lower division clerk PD ki bela pendap ya ka bachelor degree ha kano ka stream na kano ka recognized university lane institution but ha ki post jong ki multitasking staff PD ki bela pendap ya ka class pass but ITI pass
te ha ki post jong ki statistical assistant pidei ki bla pendep ya ka degree ha ka statistik matematik commerce bat economic bat ha ki post jong ki stenographer pidei ki bla pendep ya ka bachelor degree na kono ka stream bat na kono ka recognized university lane institution bat ha ki post jong ki semi professional assistant pidei ki bla pendep ya ka degree ha ka library bat information science master degree ha ka library bat information science te ha ki post jong ki junior library pidei ki bla pendep ya ka degree ha ka library bat information science bat namta ki post jong ki library attendant pidei ki bla pendep ya ka class 12 pass na kano ka recognized institution bat karta ka philam na apply ka dei ha karta ka bakhat pra du license nam karta bat ka age election part ka dei kat kum ka government jong ka Indian rules bat ha ka application fees namanta ki general EWS OBC ka dei sans patangka namanta ki SC ST ka dei aspasan pho bat namanta ki PWD bat woman candidate nil omdon te komno philam na apply te parlo ada pikuap na apply ya kini ki post philam na apply lengba ka online lengba ka official website jong ka nehu bat ka link ban apply ngalabu a description jong ka neka video bat sapendap ha ka download application form bat pihak ban submit ya ki hard copy sha ka register Northeastern Hill University Maulai Maukandro Umshing Shillong Meghalaya India New Knailai North RR haswa ka kratrik ub disembar arjar arpulai but hak envelope pidei banai subscribe namanta ki post di bapi apply kentup ya ki post code application for the post of kai bapi apply hangne te parlok aswa pin apply sawan pechwa ya ka official notification jongkan nehu te parlok hakane ka video tangini jimen tip ba ngini pech pat ha ko wika video kubleshibon